Ka Meghalaya Asha Workers Union mau hakasibaar kala berngam bakila ban perlong dak jingsange trikam la dak bor sarkar kimla ban tuklar lang halo ka jingsha wengkam bat sha thombor ki arngut ki Asha rangsen. Habai keren bat kila pthai kubor ki tei kinong ilam ka Asha kilai thu bakila kerpat ru ya ka sarkar ban penmi no dak notification ni ki kenja ain khnang ba kinong ilam snong kin omla ban thombor ne ban benyi ki Asha kat halakamon ka jongki. Shua kani nakal yang sekretari jongko union ka kong M Jugun Mersing kumcu ka presiden ka kong S Marbo kilai thu ba kitei ki arngot ki bala sawang kam jubor haki noilam snong kidei na snong mau kum kha ka bahab apo umsoping PHC motion road block bat ka weipat kadai ka nongsir New Jirang Hariboi district ti habangi wat beni ka ikadaw ba penlong ini Asha ban sawang no nakakam kolong tang nakadaw bi yarap ya ka wei ka kes ka badan ha kathi ka snong ka ba kam kabangimla ban pediang ha ka imlang salang ngila ban ong ya kata namar badai ka rape case dan nakaliang kini Asha ilet ban yarap ban file dak FIR ya uni unong le boman nakabanta ini kena ibadai arfuai snam ai karta shu antan ti arfunrio snam karta nang ta baderu idei badan cingduna hakar khonnet ti hangni kendian ngikla bon ong ba kani ke jingle jong i ha ga jing syam gi jong i baro hi ki Asha ngilong ka ik ba bahatam namar ye ki Asha om syam la training tang ban pensiluri ki brio ban wan ki immunization ban hikai ki brio hasnong henrei bangin shimru ye kita kilat ki kebu ban yada ye ki kenthai khna ki bahab ha ka chingsha ban ben bat ya kani ki training la khot ka chingsha ban ben kumno ban yada ye ka chingsha ban ben jongki kenthai te ka chingsngau hi jongi kalong ka ik ba ilale ka ik ba bahatam ban yada nakabanta ka hok chung ki khana khamtam kumi tu khana hapo jirang ka bacia hapo nong sir hi ka badai ka bang ngimla ban pediang ha ka jing sngau jubriu jungi namar idon ha ka jing dunah ka ba da khotmet halor ini khana khnia di ong ba ka jing kran jungi bat ka kemi ngi syamba im wat ban sa ya ka jain la jong imla idon ni ka jing dunah hadu kata bat nakaliang jungi hiru ngila lai ban kendu bat i markhmat bat ini khana te ka jing syam jungi kalong bet ba nakaliang kinong shong snong bat no sodar snong hi tang nai tai daw ba ini Asha jungi ilet bana file da ka case nakabantau ni nong le boman utaw de ulur syairani ubale ya kata ka kamboman te terminate na nakasno kata kamut kolong ka ai ka ba isagmet terminate na bada ka bomla hiruban priang ban su terminate no nak habangi le ka ai ka ba ba te nakaliang jongi ngis ngoban ong hangni ba ngi penrem ya kinong penya chong kasnong ki ba terminate klumari ki Asha khrem kono rim ka babiang lada dai baki ho ye ki Asha la thung na kasnong nadu usnam araja san ter seneng tang bangiyo ya ka appointment letter lada ngimyo ya ka appointment letter ko ngimla ban trei tingiyo ya ka appointment letter ho ye ki Asha thung na kasnong tang ba ka ik bangi kwa ban penrem hangni kolong ba kimdei ban terminate klumar ni ban kini kumar no lem konong rim ka babiang lem konong rim ka babiang ngim kwa hiru ban yo sngo ba kani ka jing kini cubor ya ka kam jung ki Asha kan ciana ka wei ka por sha ka wei ka por kani ka dei ka hangni ngi pan pau ba ka dei ka jing bisni jung ki bat ba ki kwa ru ban darap chot ik basneu ban kharoi ha ka snong jung ki te hangni ngi sngo ban penrem juri ka di ya kitu kirang ba snong ki nong elam snong ki bale ya ka tu ka kam bat sakawai ru ka jing kerpat jingi kolong ba ngi kerpat na ka health department bat ki minister budan burom jingi ba in ai ngi ya kita ki an ban yada kerpang khamtami ki Asha nang ba ka jing trei jungi ha ka health department kan long ka ba seiso ha ki jaka ki bangidan ha ki snong ki bangidan ngi kwa ba ki bri kinyo ya ka kot ka khia ka babiang ngi kwa ba ki kinthai khna ru kinyo ai ka ta jing yada kan kum ba ki la ai ka training na ka banta jungi te hang ni ngoban kerpat na ka sarkar ru baka deban ayengi ya kita ki cingida ki babiang khnang bakani kanom ciashu naka porsha nakaliang ka Meghalaya Asha Workers Union manta ke singi wan ban bushti high health minister ti ri sosi pat bangimla ban ya kendu ya ingila shuhan over ya ka city hakti jong ipa jong i te ka jingmot ga jong i bangi kwa ban kran hangne la ne ka phang ka bangi wan bu city high health minister kalong halor ka daw ka jing sha ban ben jong ki Asha jong i naka porsha ka por pat kata ka jaha kaleng ke jela Meghalaya hi baro khat ko wei te kum kinong yalam jong ka Meghalaya Asha Workers Union ngidon ka jing sokhya ka bajur halor ka ni ka banta bat ngan shi tho ko wei ka jing ja ka dei ka badang shuja man lasman kata ka dei ha ka snong ka bakar teng ka mau khum kha ka hab hapo jong ka shopping PRC jong ka motion road block ka badai andar yang do CRC ka dei jong ka west ka hill district
Hakata ka sinong kadai ke jing sya weng la ne ke jing sya apen kan asya jubor jeng iwe i asya jong ke union iba kerteng ikong Philadelphia saman. Hadin bangila tip ya kata ko kubor na kaliang kinong yalam ke union ngila hiar sya kete ke sinong kabadai men arpo kendai tarik jong lasman. Mangintip nak ei kadau mangin wat banyak mo nak ei kadau bekiweng asya i ha kaban nak liang kinong yalam sinong nadu i sordar sinong secretary sinong bar kumjuru i secretary jong ke VEC ki klam responsi ya ke ei kebangi keren bat kim ailat hero yang i bangin keren hanrei ha ka jaka bakin ya thu ya kadau lane bakin sal ya ke ei ke problems nak liang jong ki insult pan banyangi kam tam baki asya long kidang try si tambahan nak benta bani kun persya ayu ni ukhyang jing pang COVID-19 mo kumbangi tip lani coronavirus kidang don pat gajing sya nyu ban rei nak liang jong ki klem aya kadau bat gi supule pen ban ya ke proceeding jong kasinong kabaong ba ngilaweng asya i imla syu ban long kumi asya namar imdei syu i try sinong jong kan kasinong bat ngiyo jing tip ro ba kila dep jet dai we asya batmai bat ita ide ilok jong i secretary jong ka VEC Hadin kecing lum jing tip jongi nak ipai ba nong snong ngilap bakadau kolong tang na kecing bakla jong kepisa NRJS lani ka skim sispa sngi mo kumbangi jutim ti na kaliang jong kinong yalam snong ha jaka bakin pentrai ka te skim kin ai lat ipai ba bakin trai kin ya belah nrai ki supati ke JCB bandroi ka pisa ki don kaman snai ka mistrol ki shna ha ka kerteng jong ipai ba nong snong te ka te ka pisa karung ha ka account jong iwei pa iwei nong snong Teka kumjuru karung ha account jong i asya jongi kan. Tena kaliang i asya idang mut bakadai ke insentif. Kabawan na kaliang jong ka asya. Ila lek bandro ya kapisa bat ila pendon kami ka. Tenrai hadin arsingi laisngi da ila tip bakadai ke pisa NRJS na kaliang jong i ila lek bandia krane usodar snong ban pai ya kapisa. Nrai tre syu ban simya ka te pisa namar bakila don kejing temu banweng no i tang ban yu i daw banweng asya i. Ya kai ke bangidon banong sakawai kelong ba nakaliang jongi ngi kerpat ya ke state government markum juru ya ke health department bahkan ai ya kanu ke kerjaan ke banyadai ki asya jongi kanang ba kirang ba sinong kinomla banwang pathare ki asya jongi klem kinu ki daw ki babiang Nakaliang kat absa jongka union ka kongso ni kharjana kalai thu ba katai ka singi kilalet ru bani kendo yu menteri ka koi ka khia ba al hek tang ba kim sim lai kendo satya kumta kila aino tang daga dor khas nakaliang ka union kilo ongru ba kila penrem jor ya kite ki noyelam snong ha kite ki arjaka namar ki kam thombor jongki ya ki asya ki batre ya ka benta ka koi ka khia ha ki snong ki thau baplikan rat bi diberi ban na imtip ban ya thu ndala poisa doktor lara as doktor bidan kamet kabam kop jam kia ndala ras doktor i doktor she found haba ila armen tina kata kadau i doktor ndala kli benia ki bahayang masam kila kam syayong hakata dan i doktor i ong khilit ai FIR no namar bai diberi ba anna an plus imtip i kata ka ibajia namar ba utu nong le kam man ula berengan pa batang syet ho ngin penyap imnut ban ya thu dan ndala FIR haki tang hadin katu kat nisngi maybe kala malah kasngi bikilai FIR bapli kan namar hajing syapti yang baki ong ngin penyap ki klem sa syu ha kata kayeng bagi sa ki klem sa syu ha kata kamiat bagi kata kamiat kadian bagi lawan FIR ki lit sa no itai victim lit sa no hayeng meit tang nakadaw lit sa hayeng meit tang armiet kat kum ka jingak jingtip nangini EF tang armiet ha kamiat bakim dan baplikan rat ja ayu ki let men met chiteng kamiat ban pen pat ya kayeng sam ban pen prai kayeng sam halor ka jingken no baki yeng ja bakara jong kasnong ni dawa mentana ka government baki day ban shem khiai kan kam bat katu nong katu ka victim ka day ka khon rut ka khon men jong ka asya jongi te kalong ka khon jong hanrei ka asya day batang baka day ka khon men bakan ban le FIR ndela da ka jia kanu haki bas nong ba thau jong karo she have the right bakan let ban FIR na ban yarap ki kumno bakin lat na kata bakin justice tina kata kadang ong kum ka union hi bro ka wai mentangi dakwa ba ka government kan sim khia ne until and unless bangin yo ban kem bikide ban yo ban kem ye kinong pen prayeng te nakaliang jong ngiring nem song that hi te nginang ya sakhamat ka kam nginem hiru yaki bat kanu kementa ko mga ong meneh kanu benta baki asya ki de ban yo bat kum ka jingtip jong napo jirang hi ba nadu kata ka insiden ka ajan nadu ki nai me bala syari biti khna iti kenthai iti khon jing asya nadu ka tuhi kasnong kala pendu wat daya ukhau bayo na MLA ru ki klam asyu kata kadai hok jong ki reus nong biki de ban yo biki de be ban yo tina kata kada ha ka jing mention jing AF ya tho be lan sawyang san yang lan riu yang kam tai klam yo syu yu kha namar biki dan ka sai jing asya ti kata kadai ka bangim la ban pedang mangiru namar ada ki asya hi complain sing ngi hap ban interfere lo jong ka biki de hok ban yo
nalo baki asya ki diki beri ki berteriman subha kim tiang kim salia la dadan ki kuarantin dadan ki positif covid ru kin hap bentur kim khanya ke jing pang justom la ki hap bentur tina kata kada kim la baki rang masnong kin sulek kat baki man namar bahwa ki jet dapat baki dan kam ki jet dapat kim dan kam syuk kin jat kata de ke bam la long kata ka de ke bangim la ban pedang ka union ru bat hangat harai ha ka imlang ka salang ru ngangaj bakin mang ngangaj hiru baka government kan sim khia ka ni bat la dakat bakini i asya impat yo ini khunja asya impat yo justice bat ni dawa ru baka tu ka yeng ki de ban pensiona ki de ban siu da ka fine ki de ban sna ki de ban pelong kum baka julong bat la dak government kam la ban lai ai ngatrai ngen hak ban syong meeting hi ki nongkit kam jong ka union hi kala ban rasha ka bangin shim da ka benta ka bakam khia le se ngela ban shuong hi kala ban long ka strike kat bakitu kinong sha le kimpat yo ya ka justice